Today ko All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasami jana kimat bakongsan jong ka khubor. Palat saw klor rifui lak tali kidawai tika COVID ladak ban ai hakari India haduk menta lembaga nationwide vaccination drive. Kashnang yang kuli kadi ka Jakar ka bahapo uput usam jong ka Jala Meghalaya ong ka Deputy Commissioner jong ka Ribhoi District. Beliau Menteri Lembaga Meghalaya ya ka jing pendamkam ya ki projek Kintiu ya ka Roy Kaman ha Southwest Khasias District. Bat la syai kasi on pembina ka Ambos ya ka result jong ka HSS LC Science Commerce bat Vocational. Ki khubor ki babnya. Haswa bagi polisya ki khubor ki babnya kan aswai kani jing pembina bat kata kalong nakadaw ba ka jing sapriang ka jing pang COVID-19 kadang yai biteng ka All India Radio ka kentui ki nang sngap ba kim day ban kensing handai ban shimlut ki sin jam je da ki badan kambaro bat ba kitu ki bala sauksan snam karta ki bala deb ban yo ya ketika ka ban kong kim nek ban shim sai ketika ka ba ar ka por ka bala bo lom ki besngang bat ki bala ya da ka ba bu ki lai tili ki kindon ki besuk ban le kata dengi ki mas kiar penjengai na kiwe ki parabri da armita bat sat ki tibun sin ki phone number jong ka national helpline ki trekam na kabantaban ai ki jing tip ki badan kam bat ki jing batai lam lenti ki pada ha ka be de ba ki jing pang COVID-19 u national helpline number u day u not iwe ar lai khandai nyo pranot soundri bat u iwe not nyo san bat u Meghalaya helpline number u day iwe not pra bat u iwe not new not mentang ini phai siki khubor ki babnya palat saw klor rifui lakli ki dawai tika COVID lala ai siki pat ba kari India ka radu unta lembaga program nationwide vaccination drive katnat ka koi ka khia jong ka sarkar India ka ong ba ka jingkheng ya ka jingdon ki bakot na ka jimpang COVID akari kalong khandai penyu point lai khandai na ka sispa kata palat lai klor riu lak ripula hejarnut hanim kasi kari India kala yo jingkheng ba sapwe hejarnut kinong pang COVID kila kot na kani jingpang bat palat sapula hejarnut kila yo thamai ya kani jingpang kat hadu menta kinong pang COVID-19 kibala ya bakari India kilong palat ya ka saulak arfu ar hejarnut la penklan susu ya ka jingle ikites hakari bat kat hadu menta la de banle tes ya palat sapun riu kulurnut Meghalaya ki biri be opang thamai ya ka jingpang COVID-19 nim ka si ki dan sanspa sapoingut bat ki bala yak no nim ka si na ka ni jingpang ki dan prangut sanspa khandai ngut ki nang pang COVID aka jela ki la kot nim ka si kat duk menta ki nang pang COVID-19 Meghalaya ki berang don ka jing sya sumar ki long san hajar sanspa san pun ringut ki bakang thup ya ar hajar ri pusangut tang na East Khasias District bat ki balayak nak ni jing pangkat ni duk menta ki dalam 1000 sapun ringut u district magistrate jong Southwest Garhwils District la penjalan port susu ke jing khangdam habrok we district sada shitayo kata na duk kasan beje min step nim kasni ka arpu pratri unai tung hadu kasan beje min step jong ka artri unai lar ya ki kendon khangkut la penjalan na ka daw ka jing kiu ha ka jing don ji bri ki beyo ke jing pang COVID-19 ha ka district badu ban khanglat ya ka jing sapriang state jong ka jing pang ha si blay bat kasi sa jan balala ha Southwest Garhwils District la penjari da ka jing khangdam ko bapura la nyo tang ya ki kali ket mar bat ki lekawan jong ki kali ki bedan kam bat ki bam la kyar nak benta ki kali ket mar ki badan kam ban yo lek nak we ke district ko we pan ban nak benta ki bri ki beli shinda wai bat ki beli ki Jakar sumar ki nang sonong ki dan kam ban apply da ke e-pass ka Deputy Commissioner jong Ribhoi District ka kong RM Kurba kala kam ba ka Jakar ha ka bala penjeng ki paya pengpoding elektrik da ka MECL Bernard Circle ha ka sonong yong kuli ki dei ki bahap hoput usam jong Jala Meghalaya ki bahap ha ka rat marwet jong ka Himamelin Ribhoi District ka DC kalaong badai ki pulit asam ki balawan peni jong kelmar ki balakta ya kasuk kasngang hagas nang yong kuli nakadaw ba ki borsin sya jong Jala Asam ki la pentri kam da ki pulit bat ki CRPF ha ka di Jakar jong ka Meghalaya ka DC kala krim syai ba ka yong kuli kam di ka Jakar ka badan jing ka japut
bat ka Assam handai dei ki pulit ka Assam ki belawan tuklar bat penthut ia ka jing peniang paya penpur ding elektrik hadu ba kila nut ban rat ikini ki paya bat semi ke jing kan bat ki pa nong song sunong jokathan kani ka khubor kawan chapina ka All India Radio Shillong Menteri Lembak Meghalaya Conrad K. Sangma ningkasngi lali jua ia ke Southwest Khasias District hak baula pli ia ke jingking ia ke jan kabalate na silang sa silang juga warilang hak senang jasyar kabalate dalai teli ki VEC lembak skim MGNREGS hapo kilai benai Menteri Lembak lali jurip ru ia ki yeng kabalate lembak skim PMAY hamau korwat Community and Rural Development Block bat lapintip baya kapur ban let ban wan sa yaw mau korwat lapenduna na kajingcingai ke bapra kilometer sa kalai kilometer lembak kijing pentri kam ni ke skim MGNREGA Menteri Lembak uloong baka jinero kalit sa kajala Meghalaya kabalakang jo e ka kerdan kabanungkong e hakari India ban pentri kam ni ke skim MGNREGA ia result jongka HSS-LC arjar apway kata class 12 science commerce but vocational kabaya ka eksamen penlang da Meghalaya Board of School Education MBOS on penni ya kalai putrik mentau benah ya kapor khatwi bijin step ia ka result la ban yo na ka official website jongko MBOS kata ka www.mbos.in bat la ro ban yo na kini ki website www.megresults.nic.in www.results.shiksha www.jagranjosh.com but www.examitic.com Hadin bijing penpal bijing persya dak lenti ke bajai-jai kata dak basyam kelang luar hakmat ke kerdop jong ke sekretariat ke balaya citayo ke kon Angela rengat kabalong kanong yalam jo kaseng tma orang li juki kata katur kalangai dan sange sipor ia kini gejeki gejong kata dadu kakat santru mailar kenaban aipor katnat leba bakan pendiang yaki kai phot ki badan kam ia kini karai ka kongrangan kalashin hadin kejingi kendu balakhat eka da principal secretary jong katnat leba UGHP Raju nim kasngi hakapor janmit Menteri Lembak Meghalaya Conrad Sangma ningkasni ula keren ni ki kentiang bala kledu Amit Shah Menteri Korbari jong Sarkar India baka sarkar pedeng kadang besar benya iki jingdawa jong jela Meghalaya ban penteri kami ka ILP ka jela wala katuk ani ki menteri sarkar ka jela ki amba umsun keren ni halor kani ki benta haba pentip ba kadorbar kabinet lawan ra ia kamat ekran halor ka ILP ha kadorbar nalor kinat ki bede ba ka jingkin thop ik tiang daru ba khasi ha ka khnet ka bapra jong riti sanchar kari bat ki jinge ka japut menteri Lembak uloong bau Amit Shah ula pensya skor bat snap thu ba ia ki menteri sarkar bat ia baro ki kenhumi khmat ki bala kren bat pensngo ha ia ki juut jingnam kai ke bau Conrad na keren bat pensngo ha kadorbar kabinet ha ki jinge tai ha kadorbar kalong ba ke sarkar India kadam juret bat kni benia halor kamat ILP ia ka World Hepatitis Day la rakhi nim kasi Meghalaya la penlong ye jing rakhi ka bakrpang da District Medical and Health Officer jong kubas Giant Hills District da ka jing lang bala long ha ka patok jong ka district ha juwai bat bala ye sakilang da ki koidi ki badan hapo ka te patok ia ka jing lang la penyat da Dr. E Salam additional DMHO ibelong ru ka Nodal Officer jong ka District Viral Hepatitis Control Program kadbau Dr. A Hing ubelong Medical Superintendent ngan ong dia katu medical specialist na Juwai Civil Hospital ulalong urisyon pang ubala keren bat pensay halor ka jingpang hepatitis kidaw ki ba penlang yaka kilat banyada na kani jingpang batru ikilat jing sumar ki badengkam na kabenta kani jingpang hepatitis B ya usan jayan 3 ubalang uling sun uban lek so benai kari India ka temu ban pelat bat penhere hadin ka sidang snem jung snem ban wan bat ki jing pen kre ikla nang yat ia kini jing pentip la pha lembaga jing tho ka balawan ra ha ka yin bar lok sabha hnen kasni da menteri katnat ki kam hau Dr. Jitendra Singh ha ka boleh tu baban pen udlong ia kini jing tumu dan kam ban ya lim babun tli ki kindon trekam bat jing persang ki bakarpang ban lim jing khen ki kom trekam ki ba
uni lingsun ulaban aya keperthai katu kini ko kubak lakot kebelawan sapina ko All India Radio Shillong